Ha ka jingïalehkai ICC World Cup T20, ka India ka dang jan ban ïoh rung sha ka Super 4. Katba ka Pakistan ka la kut noh ka jingïaid lynti jong ka sha ka Super 4 hadien ba ka la shah pynlem ha ka jingïalehkai kaba ar ka jong ka. Ha kane ka jingïalehkai ka India ka la jop ïa ka toss bad ka la jied ban tied nyngkong. Ha ka pali tied jong ka ri India, u KL Rahul u la ïoh ban kamai 9 run na ki 12 ball. Bad u captain jong ka ri India, u Rohit Sharma, u la ïalehkai bha ha kane ka jingïalehkai, ha kaba u la ïoh haduh 53 runs na ki 39 ball. U Virat Kohli sa shisien u la lah biang ban ïalehkai bha, u la lah ban kamai haduh 62 run na ki 44 balls. U Suryakumar Yadav u la lah ban kamai 51 runs tang ha ki 25 ball. Haba kut ka 20 over, ka India ka la lah ban kamai haduh 179 runs bad hap tang ar wicket. Na ka liang ki bowling jong ka Netherlands, u Klaasen bad u Van Markram ki la ïoh mar shi wicket na ki 4 over. Ha ka pali tied jong ka Netherlands, u Wissing u la lah ban kamai 1 run na ki 9 ball. U Mak u la lah ban kamai 16 runs na ki 10 ball. U de Leede u la lah ban kamai 16 runs na ki 23 balls. U Ackermann u la lah ban kamai 17 runs na ki 21 balls. U Kuiper u la lah ban kamai 9 runs na ki 12 ball. U Edwards, u captain jong ka Netherlands bad u wicket keeper, u la lah ban kamai 5 run na ki 8 ball. Pringle u la lah ban kamai 20 runs na ki 15 ball. U Van Beek u la lah ban kamai 3 runs na ki 5 ball. U Shariz Ahmad u la lah ban kamai 16 runs na ki 11 ball. U Klaasen u khlem lah ban kamai runs. U Van Markram u la lah ban kamai 14 runs na ki 6 balls. Jingïalehkai, ka Netherlands ka la lah ban kamai tang 123 runs bad hap 9 wicket na ki 20 overs. Na ka liang ki bowling jong ka ri India, u B Kumar u la ïoh 2 wicket na ki 3 over. Arshdeep Singh u la ïoh 2 wicket na ki 4 over. U Mohammad Shami 1 wicket na ki 4 over. U Axar Patel u la ïoh 2 wicket na ki 4 over bad u Ashwin u la ïoh ban khur 2 wicket na ki 4 over. Haba kut kane ka jingïalehkai, ka India ka la jop ïa ka Netherlands da 56 runs bad lyngba kane ka jingjop ka India ka don ha khlieh duh jong ka miej ïakheiñ point, ha kaba ka la jop ïa baroh ar tylli ki jingïalehkai. Bad ka ri India ka donkam ban jop sa kawei ka jingïalehkai khnang ba kan ïoh ban rung sha ka Super 4.